Shen. Bad ha kine ki por nyngkong pynpaw jingsngewnguh ïa u Blai Kyrot khamtam uba da em lang chirup wa ka kur ka khong yong i, kamjooh wa ka jait ka yong i hapoh chnong Wataw, kamjooh ha baroh ka kur Shen, ha baroh ki thaw wa em ka kur Shen heini ha sla pyrthai. Ha kine ki por pynpaw jingsngewnguh ka khro khamtam lyngba ka bor yong u Blai Kyrot i da ïa u lum lang khamtam ki para kur kiwa em napoh ka hynñiew kñi hynñiew kpoh heini ha chnong Bataw. Ka kur Shen hynñiew kñi hynñiew kpoh ne man ko ka jingsah kynmaw kawa i da ïa u lum ïa kine ki naduh ki Suchen, ki Pajat, ki Barloi, ki Pring, ki Samat, ïa u ong ter ter kamte. Pynpaw ka jingsngewnguh wa kane ka jingïalang i man u lai bait u lai rynti. Khamtam ka jingsngewnguh wa nyngkong u lai ko cha ki para kur yong i wa em hapoh ka chnong Wataw. Wa da ïoh skhet i dur khmat yong phi ka jingtoh wa kane ka sngi lum lang yong ka kur yong i da ïa phi u pynlait i por kiwa kordor yong phi. Ha kine ki por ngi ïa u mlien ïa ki nongkitkam na ka seng bei yong i naduh u ma Pher Suchen u man uwi na nongïalam wa khlieh tam yong ka kur Suchen yong i heini hapoh ka Bri u Hynñiew Trep Hynñiew Sum ka yong i. Kamjooh u San Huk wa man uwi na u Vice President yong ka kur Suchen yong i. Bad ha juh i por man u la u rangbah chnong yong ka chnong Sakha. Sngewkmen haduh katta katta wa kur yong i wat la da i duna kur i heita ha chnong Sakha. Hynrei u shabi wa khlieh tam yong ka chnong Sakha da pynlait da ka kur yong i. Te toh u Precious Stone Suchen kam u ju khut maya toh u San Huk. Ha juh i por sngew i khublei ïa u ma Shining Star Suchen u man uwi na u advisor yong ka kur man bei yong ka kur seng bei yong i, kane kur seng kmie yong i. Ki la da em lang ki chirup i. Jingtoh wa u pynshongshit kane u pynshngaiñ ïa ki para kur kiwa em hapoh ka chnong Bataw waroh uwi. Ha kine ki por mynta u mlien ïa uwi na u General Secretary u ju khreh shitom bha ïa ka kur ka yong i. Te toh u ma Jayas Suchen u man u General Secretary yong ka seng kmie yong ka kur Suchen Pyllun ka yong i. Bad ha kine ki por sngew i khublei khamtam ïa kine ki nongkitkam kiwa ha wa ka kur Suchen Bataw Unit da ïoh ka pynthymmai naduh u President, Secretary, Vice President kamte ter ter ryngkat wat kane ka Executive Committee yong ka kur Suchen Bataw Unit. Ha wa ki da ïa skhet ki wa pynlum pynlang kane u pynlait bait pynlait rynti ha jingtoh wa kane ka jingïashem lang kane ka sngi lum lang yong ka kur Suchen heini ha chnong Bataw. Kane ka jingïalum lang yong ka kur Suchen ha chnong Bataw man ka duh ki para kur donhi kiwa em hapoh kane ka chnong Bataw. Ïa ruti wa neini shakhmat kam ka kur Suchen Central Executive Committee nga ngait ïa kam da sngew da khana da u President ba rangbah yong i wa da u man kata ka General Assembly. Ka General Assembly man ka chibynta wa lum lang ïa ki kur yong i ha sawdong yong ka Bri u Hynñiew Trep Hynñiew Skum bad kamjooh shabar yong ka Bri u Hynñiew Trep Hynñiew Skum tu em kam sha Assam, Mizoram, Manipur kam ter ter ter. Nga ïa lyngba kane ka Assembly wa da u wan ha kine ki snem wa da u man khamtam kam da pynbna u President ne ïa u man u 2026 lada ka mon u Blai i lad ka ïa u pynman ïa ka. Nga ïa leh wa ki para kur napoh ka chnong Bataw da u ïoh phi wa u sakhi ïa kane ka jinglum lang yong ki kur yong i khamtam ka kur Suchen kawa em ha ki pyrtuit sing ha ki pyrtuit wa pher pher kam wa TV pher lada em ïa kino kino pyrtuit sing. Hynrei kam ka kur ka song wa na bynta u tipmit ïa ki para kur yong i. Ka jingpynwan dur ïa kane ka sngi lum lang ha shuwa u pynman i ha shibun ki komiti da pynbait i ha kine ki por wa dep khamtam ha kine ki bnai wa dep. Kamno leh i wa ïoh pyntipmit i khamtam ïa ki para kur ki yong i wa em hapoh chnong Bataw donhi. U sdang shuwa ka toh na ïung. Kam da sngew phi toh ka kur Suchen Pyllun. Kane toh ka headquarter yong ka kur Suchen Pyllun waroh kawi. Nangta daw i hap lai ka luti wa da pyrdi ka jingeh. Ba ïoh shibun ki paralok kiwi tawan ki para kur na kiwi tawan ki kur yong ki paralok ki para marjan yong i sngew phylla ki ha jingïateh kur yong i. Khamtam wa ka kur Suchen yong i da shah sin ka ne da shah pharia ka ha waroh ki liang. Dang ha kine ki sngi, kam wat ong president, hadien u mih ka kur, em ka jingjop ïa ka football haitai ha chnong Rkhiah. Lai chat kine ki para kur yong i ha sawdong yong ka chnong Khliehriat. Shibun ki man bei, hawa chem ki nga ong i, ham phi ïa wi yong Barloi, wi yong Pajat, wi yong Palong Shikur phi, ong im joti phi katne. Kane man ko ka khubor, ïa u man ka khubor kawa pynshngaiñ tam ïa ka kur yong i, ïa u man ka khubor kawa bha tam, na kawa bha tam, na mynta wa tip ka pyrthai wa ka kur Suchen Bia em ka shibun tylli ki tnat. Ka kur Suchen man ka kam utu u Sachram wa em shibun tylli ki tnat. Hynrei ha waroh kine ki tnat da soh, da khai lung lane ïa u ong da soh ha waroh em kine ki tnat kiwa seisoh. Ka kur yong i leh ban ka kam te kawa seisoh. I em i ki Barloi, em i ki Pajat, em i ki Palong. Sha kumne wa, i wa lada man ki tnat hynrei kine man ki toh kiwa ki nongpynroi ïa ka kur Suchen ka yong i. Te ini por nga sngewkmen shibun wa khamtam ïa ka kur Suchen Bataw Unit hawa da pynthymmai na ka sngi. Ïa u luti leh wa u kreh kam i ryngkat ka mon yong Blai, ryngkat ka jingeh buit eh bor yong Blai Kynrad u na jrong. Khamtam ïa u ïoh i ïa kata ka mynsiem wa u shim khia hawa em kano kano ka jingeh na bynta ki para kur ki yong i. Ka jingseng yong i ïa kane ka kur Suchen khamtam hapoh chnong Bataw. Ka chnong Bataw man ka kawi na toh ka chnong kawa i kam ki para chnong hini em i kiwa kut i ha ka jingïasien para kur. Ym toh da u kur Suchen wa chah sien, hynrei kiwi twan ki jait kur la em ki jingïasien para ki. Bad kane ka jingïapynman ïa kane ka sngi Lumlang man ka jingïoh nong kawa khroo tam ïa ka kur Suchen ka yong i. Ba lyngba kane ka sngi Lumlang khamtam ïa kine ki payu khian ki yong i. Kine kiwa da wan khamtam ki longdien kiwa da wan, kiwa da wan hadien yong i, da u tip kiwa, o phi ïa Pajat, phi Palong, phi